U nongïalam ka kynhun ki MLA Congress ha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla u Bah Ronnie V Lyngdoh u la kyntait ban kynthoh ei ei halor ka jingleit ai jingkyrshan ka United Democratic Party UDP bad ka People's Democratic Front PDF ïa ka National People Party NPP ban thaw ïa ka sorkar ba thymmai ha ka jylla bad ong ba ka shong ha u paidbah ban bishar ïa kane. Haba kren sha u Shillong Mail u kyrwoh ka atiar hadien ka jingwan ban bam smai kum u dkhot ba pura ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha ka 6 tarik Lber 2023, u Bah Ronnie u la ong ba ka Congress kan don ha liang pyrshah bad kan ïatreilang bad u paidbah na katei ka liang la ka long ha ki mat ïakren bapher bapher. Ngi don ha liang pyrshah. Kumno mynta kaei ka role pat jong Congress na ka liang pyrshah? Ngin provide ka constructive criticism. Te ngin peit ka policies jong ka sorkar, peit ki ban myntoi ïa ka state, te ngin kyrshan. Lada ba ngi sngewthuh pat ki dei ban ktah ïa u paidbah ïa ka jylla, kum ka opposition ngin leh. Mo ngi i ba mynta ka All India Trinamool Congress bad Congress ki don mar san number. Ka ba VPP ruh ka don saw number. Te mano trai ban dei ka leader of opposition na ka liang pyrshah? Phi lada phi leit hi katkum convention, ka dei ban leit sha ka National Party. Ka dei kata ka convention. Namar ba ngi don mar san. Te hynrei da ka burom pat ba ki dei senior. Uwei dei u ex Chief Minister na ka TMC, uwei dei u ex Speaker. Te nga trai ngin ïa pynbeit sha ki mat shim na ma ki te role jong leader of opposition. Ngin shim na ma ngi pat opposition chief whip. Namar ba da ngi ïa convention te ka dei ban wan ma ngin ba ka dei National Party. Hynrei da kaba burom ïa ki, ki dei ki senior, uwei dei u ex Chief Minister, uwei dei u ex Speaker. Te ngin ai ha. Kaei kaba Congress ka shim ïa kane ka jingphet noh jong ka PDF bad UDP bad kyrshan ïa ka NPP? Wat la ka don ki jingkren jingkyrshan ïa la election kiba la kynther, kiba la kynthoh iwei iwei pat. Kata ka dei ka rai jong ka party jong ki. Ngim lah ban ïa ngin ong kumno namar ba kaei ba ki shim rai ma ki, ngim lah ban. Jubab kaba nga eh ba nga ai. Namar ba u paidbah hi u ai ka rai kaba phi ngin poi sha kata ka thong. Phi peit Congress ngi tang san. UDP ngi tang khatwei. U VPP ngi tang san. HSPDP ngi tang san. Nangta kiwei kiwei ki seng ki ïoh khyndiat khyndiat. Kaba shathie pat tylli. Te hapdeng ka mon, hapdeng ïa ka ban ïa jied ïa kita ki seng saiñ hima sima, namar ki kham stad ki jaitbynriew na ka Riewlum baroh ban ïa ki jong ngi. Te ngin pat sngewthuh bha ba ban ïoh ïa ka synshar kaba biang, ngin ong ban ïoh kata ka ban ïoh mad ka phareng stability. Te ban ïoh stability donkam ban ai jingkyrshan ne ban ai bor ïa kawei ka party. Te hadien san snem phi lah ban, lada ka la trei bha, ban ai kata ka burom, lada ka khlem trei bha ruh ban, ba kin hap shim ka jingkitkhlieh. Kumba long mynta, haba la don kane ka fractured mandate lane ka bym don kano kano ka seng kaba ïoh ïa ka jingïatylli ïa pynjah. Ki ong ngi dei tang i alliance partner, da lah ban don bor ban dictate, ban ai kata ka rukom treikam. Te kane ka dei ba ki paidbah jong ngi ba trai kim pat da jied than ha kata ka nongrim. Lehse ki dang jied da kiba bun ki daw. Dei nangta ba ynda peit pat ki jaitbynriew Riewlum baroh ki la kham sngewthuh. Ki kham ai bun ïa kawei ka seng. Kaba ma ngi pat ka jaitbynriew Khasi ki pat poi sha kata.